ko hemen ko para beir hautrai Jesus Christ minda kasngi kabalang karake ya kasngi jingkantang ba jingaiti yau kulungu Jesus hake temple dak jin shisha kane galanga sngi bala karku namar bun sin kane kasngi buram ka hap haki sngi poya but bun gi brio kim ji yoshi mendalang ha kasngi buram kat kumkine but don bun gi brio kam ju tip shapang kaneka sngi buram jingaiti yaw kulung jisu ha ka temple daka jingshisha kaneka longa sngi buram kabakam karpa namar kaneka sngi buram ka pynïap but ka jingim Riewniam ka jingaiti yaw jisu ha ka temple ka yasrim but ka jingaiti jong ni ki Riewniam ha ka Sohblei ban shakriya haba la wan aiti yaw kulung jisu ha ka temple ki kimi ki pa u Joseph but ka Maria kilawanra kat kum ka jinglong jangki ya ki sim ki balong ki dak ki shin jangki baduk kilawanra artili ki par bad Lyngdoh namar kane kalong ka jimbatai halor ki jingaiti ka jingtarwa ka ba ki de ben tarwa kadba ki van yalam ya ki kon prangsni jangki banaiti shaka temple haka kitab Exodus ka ba katlai ar kaktino bale ka ang yaukun balaka ningkom deben aiti hautrai malakitliu Ïing Israel ki haben kongo ya kaneka jingikai jimbata jongo bale baki deben aiti no yaukun prangsni shaka jing shakri ya ubale aiti penkantang ya ukulong sha utrai but u Joseph but ka Maria teisoti ki balong ki bariyo bale kila kongu ya kane ka jing sawa jongo jonga baneng banaiti ya ukulong u Jisu ha ka jinglong buriyo jongo u Jisu u balong u bale bado balong u buriyo ulayai lemba ka jimpenyai jong u Joseph but ka Maria kum ukun bakongu jonki badu Jisu ulayai lemba kaneka pang ulalong uba kongu ulalong uba koloi ban kalalong ka langkinia naga benda jongi ka jingaiti ka kadau hangi ka jingkoloi jongu balong ka jing langkinia naga benda ban penim yangi naki pop jongi bad kumjuru kaneka jingaiti ka kadau hangi ya ka mission jongu Jisu ka jingtumu jong ka jingwan jongu ha kaneka parte ka jingtumu jong ka jingwan Jisu ka jingtumu jong ka jinglong jinglong snam jongu Chris kalong ban kindiyu ya ki buryu batalon ban kindiyu ya ki nompop shaka burom jongo bale kane kalonga jing penim kabangi baro ngitrang haka jingim commission jongo Jisu kalong ban yatrelang bat ka donu jongo bale upa ka donu jongo bale upa kala kende barabor nagabenta ka mensiam jonge beriu balangap hakatliu jonga pop badu Jisu la wan hiar hakane katliu jonga pop ban kersiu tia yangi nangda ban ra yangi shaka senda jongo bale ban aiti yangi baro sha ubale ka jingaiti jongu haka temple ka penken mau yangi ni ivei pa iveru ni deba naiti penkantang lembau Jisu sha upa but kabamot ni deben imya ka jingim ka bakoid man ka kelipmat kanamba ka bor ka itiar but ka jingtumu jang ka jingaiti Jisu Christ kalong ka ba seiso ha ka jingim jongi ha ki ingasem jongi ha ka jingim jong mal ki brio
Lada manga bad mapi ngim tre ben ya tre lang bad kane ka saindur ba krau jongo balai ngidang pin pulong ya ka jingwan jongo Chris nginang kindai ya ka jinga e ka ba balai wala terwa hangi lembau Jesus Chris dena kata ka daw ko himen ko para ngide ben puson jilliu halor kane ka pang Habang ipinyasarim ya kane ka jingay ti jongu Jesu ha ka temple baat ka jinglong Riewniam ngilaban yo u Jesu ubala im ya ka jingim baduk Jesu ubala im ya ka jinglong bakongu u Jesu ula im ya ka jinglong basoti kalangka daka shinru jong mallaki Riewniam nagataka daw ha mallaki seng Riewniam ya ki father ki sister ki pla hakamat ki paidba ya kine light tilli ki jinglong ban im genom kane ka jingim banlong ki ba kongo banlong ki ba im duk banlong ki ba im soti bad u Jesu upen kan mau iangi ki Riewniam mendakas ngi bangide ben kindiu burom ya kane ka jingai ti jongiro ha ka jing shakri ya upaidba lemba ka mission jongi hamal ki seng Riewniam ki don ki mission kaba mi na ka donur jongu Jesus Christ lemba ki nong seng jongi lemba ka nong da jongi nagataka daw ha ka balangi don bun tilli ki Riewniam ki babud ya ka jingim mensiam kaba wan na ka nuksa jingim jongi nongda bat ki nong seng henre ka mission kalong kaju ban pinur long ya kaba u Jesu ula wan le ha kane ka pertei Ilaban yo bad bon ki sen Riewniam henre baro ki seng Riewniam kayaid kum ki pilgrim janga jinkermen kum balong uni usnem janga jubilee baro ki seng Riewniam kilong ki pilgrim janga jinkermen namar ha ka donut ka jangki kadon ka jinkermen habaki koloi banaiti yalade shaka jing shakri jongu Jesu habaki smai ya kene laitili ki evangelical council ngi ang ka jinglong do jinglong soti ba jinglong ba kongu kalong ka dakashin laitili ki kolor ba kadau yangi banyad ya kalindi jong ki pilgrim bad kane kalong ka jingkermen jongi kumjuru mga kumuriniam ngarung adon kane ka jingermen hapo jonga bat kane ka jingaiti jonga kane ka jingpen gantang jonga kumriniam kanum kutsu ha kane ka parte henre kan kut tang habanga poi shaka sinda ha ka sinda jongu blai upa ha ka shadem jongu blai upa kumba u Jesu ula shang haka shadem jongu Jesu ula shania haka shadem jongu Jesu naka shadem jongu Jesu la wan hiya menyalam yang ibaro shaka shadem kane kalonga jimut janga jingaiti ya u Jesu haka temple habangi puson halor kane ka pang ko himmen ko para ngi ivei badon ki ingesem ngi deben soto kim jumi ya ki Riewniam kalam ke yingka sem baba nginum la bandon ki Riewniam hakinga sem jongi lada kikimi ki pa ki im ningkong ya ka jinglong Riewniam ha ka jingem jongi lempa ka jingai ti jongi lempa ka jimpen kantang ya ka donod ya ka mensiam ya ki kon jongi ha ka jingai kilaban se habar ya ki Riewniam kilaban pa bat penslori ki kon jongiro ban late long ki Riewniam namar ka jingdon jangka Riewniam kalonga kaspa ba jangka balang kaspa ba jangka balang kalonga jingdon jangki Riewniam nadu bastang jangka balang kide ki Riewniam ki bela penkantang ya ka balang lemba ka jingsha shitom jangki lemba ka jingim ba penkantang jangki lemba ka jingkoloi jangki ben shashitom what happened ge jingjen jar ka ba bon chait bon ki Riewniam nadu bastang jangka balang kila play ya ka snam na ka benda ka jingai kila jade ben im haki rikenja kila jade ben im marwe kila jade ben im happened ge jing
Lyngdoh kila jit ban leisha ki jaka kaba ki bru kim nushu ban tur ban yalap ya ke kubar baba ban duai ban penkantang ya kishnong wan hapadeng jongiru ha kishnong ki tau jongi haba ki wan shong ya ki Riewniam ngis ngosh ngain hadu kata namar ka jingdon jonga Riewniam ka penkantang tang ke Ïing bakisa henre ya kishnong ka tau baroka we ban ka jinga ka ba mi na ki Ïing jongi Riewniam kawan ban bit yangi man pa iway ya ki Ïing gasem haba ki kon jongi ki yo ya ke nuksa jingim jongi Riewniam makiru kin stang banong ngaru ngakwa banlong Riewniam ngaru ngakwa ban leit long Lyngdoh ngaru ngakwa ban naiti ya ke jingim kam kerpang nagabenda ka burom jongo balai de nakata ka daw ko himmen ko para lada manga bad mapi ngi im ha ka jingkemen bad ka jingsuk badap da ka jinga kalong namar ka jingdu wai jong ki bun ki Riewniam ngi yesngo shapangi Riewniam ki bela pelot ya ka por ya ka jingim jong ki ha ki rikenja Don ki Riewniam ki bala kalambam kalam di banduai penkantang ya kabalang minda ngi bahro ngi snowkoman ban hakane kabalang namar ngi de ban kinmau don bon gi himmen ki para jongi ki bala kharad lendi yangi lemba ka jingai ti jongi kab habangi reke kanekas ngi burom jonga jingai ti jongu jisu ha ke temple ngi don kam ban duai ban ngi don kam ro ban pen pe bat pen randi yala ki jongi Ïing kasem kanamba kin mina ki Ïing kasem ya ki kun ki ba ang ime ipa ngaro ngakwa ban long Riewniam ngaro ngakwa ban late long father ngaro ngakwa ban late long sister minta pide ban kli yalade pi ki bas ngap yenga ko himmen ko para khato ki mine na ka jingim jongi na ki Ïing gasem ki Riewniam khato pilani ong ha ka jing slor na padeng ki kon jonga ngatekana en sa don ki kon bakin kelalong ki Riewniam bakin lalong ki Lyngdoh ki Riewniam ki mi na ki Ïing gasem jongi khaba ngi don ki kimi ki pa ki ba kelalong ka klur ba kadau ya ki kon sha kata ka jingyait pilgrim minda ki dona ba ki kimi ki pa ki kelalong ki klur jong ka nuksa baba haba ki kon jampi ki peit yapi khato kin ong ne pa ngakwa ban late long father haba ki kon kin de jampi ki peit yapi kimi ki pa hato kin ong ngaro ngakwa ban late long sister namar ka Ïing kasem jongi kastang ban hiar na ka jinglong oblei ka Ïing kasem jongi kastang ban hiar na ka jinga jong oblei namar kila benshat halo jongi ye ka jingko salai perte bad ka jingsno ba perte bad kabatap yaki ha kaban yo ya ka jingshai shalindat jong ka jingim bun ki kon jongi kistang ban ya ka jing bad ki be ya ka jingsno ba jong ka perte ban ya ka jingkoi jong oblei ha ka ba ki kon ki pe te ki kimi ki pa kimju yo kano ka nuksa jingim pinban ki yo nuksa basiniyo ka Ïing kasem jongi ka kastang ban kelalong ka jaka badum ka bakhyar na ka jingshai jongu Chris haba u Joseph bat ka Maria teisoti ki wan yalam ya u kullung u Jisu ha ka temple la don uway u temen u la dum ki kemat henre haba ula yo ya u Joseph bat ka Maria teisoti ula laban yo shaikadar ya u kullung hakakti jonki badula stang ban sngawotu shai ba uni u kullung ulong unong penim u mesaya daka jinkmen ula ra ya u ta u kullung haka santi jongu badula yaro pendon buram
bukumno ulaban sawutu syai kadar yakane namarulayo yaka jingshai bapernai battaba haki kemajongo Joseph badka Maria teisoti kikimi kipa kibaba ken stamban kedau yakiwei peit ia kun jongi hainga sem jongi kilong ki kun jongo balai bat ki don ga sain dur ka bakerpang wat ya kitmen ka badum ki kemat ula ban yo ya ka jingshai ka bapernai ka bataba saudong jonga ta ki inga sem minda ha ki inga sem jongi om don chu ya ka jingshai ka bapernai tangi jingdum suda namar ngis ngawutuhi yaki kam ki ba ngile bat ka rukam im jongi kam ya de kindia turu bat ka jingkod jong uble ha ka jingim jongi namar ngilong ki ba be yaki baro ka ba pinsno ba yangi shipor arpor namar kane ka daw ngi pynïap bun gi Riewniam ngi pynïap bun gi Riewniam ngi pynïap bun gi Lyngdoh ha ki inga sem jongi ngim sha ya ki Lyngdoh ban mina ki inga sem jongi ngim sha ya ki Riewniam ban mina ki inga sem jongi namar pi ki kimiki pa ki bas ngap yanga pi pindula dia ki kon jambi balong Riewniam balong ki Lyngdoh kaba mod pilong ki nom pynïap ya ki Riewniam pilong ki nom pynïap ya ki Lyngdoh namar ka jing kusalai jingim jambi bahat ka jing snobha perte bahat ka jimbe ya ka rompong jong ka perte pi pynïap ya ki Riewniam namar pimju ai por ya ki kon ban pasiaw ha ki skor jongki ya ka jing kordor jong ka jingai ti ya lade sha ka jing shakri upale lesi pilongi ba pelut kambun por kambun pisa nagabinda ban papule ki kon shaki college ba itnad babatam henre pilong kapana ban paya ki kon jambi shaki college jongu Jesus Christ pilong ki ba kapana ban perlu dia ka pisa ka tengga ban ki kaya pi ban long ki bayi dia u Christ Dina kata ka daw nga laang buon ki kimi ki pa kilang nom pynïap ya ki Lyngdoh nom pynïap ya ki Riewniam ha ka jingim jongki ladangi peit ha buon ki inga sem jongi minda ha kene ka juk ki kapana palat minda kila pindona ya ki konru ngidon arngut ngila biang arngut kane ka policy minda habun ki inga sem jonki enai ka bon ngut ki kon kabamot haba ki mi ki pa ki shimya ka jengrai banyum ka bon ngut ki kon ngala banong pidam pynïap ya ki Lyngdoh ha ki inga sem jompi pi pynïap ya ki Riewniam ha ki inga sem jompi haba kino ki jingrai kaba pishim persha ya ka saindur ka jango balai kaba hanadu bastang janga perte haba ublai ula taw ya ka perte ula ang nangka nangroy kanamba ngendon bon ngut ki kon haki inga sem jangi banlong gi Riewniam banaiti pengandang ya ki shaka temple minda walada pikwa walada kikun kikwa banle kimi kipakin pasiaw kokon pidon marwe mo mano ban peit yangi kikimi kipa habangit temen hakane karukom ngi pindulad iya ka jingroy jang kabalang ngi kanglad ya commission jang obale ngi kanglad ya ka jingku jong ka balang tang ladangi don gi Riewniam ha ka balang kanang yo jingku pisai dios ngo bun gi pait kristan ki ong habangi don gi Riewniam ha ka balang jongi habangi don Riewniam ha ka parish jongi ngis ngo pe shibun pisai dios ngo pisai ong mapiru Balei namar ka jingai ti jongki namar ka jingkandang jongki kapar hapiru ya ka jingkoi lemba ka jingdoai jongki
mangirong yopediang jingorku. Ladangim don Riewniam shu hakabalang. Ladangim don Riewniam shu ban mina kiingasem. Nginang duna no kaneka benda jongka jingkuit. Ladaka duna jingkuit. Haka imlang salang, haka balang jongi, haka ingasem jongi, kaya kaban sajia, katshaba dona yaka jingshai jongu kris, katshaba dona yaka jinga e jongu kris, katshaba dona yaka bor jongu balei, hangda kakalain yaka bor jonga jingdum. Katshaba kadona ka jinga e jongu kris, hangda ka klein ya ka bor jonga jingdum uksoid unang klein haki jaka baduna jingaye nama ruslur ban shang hangdo lada ki inga sem jombi kadona ya ka jingaye bad ka jingur ko jongo bale hangda uksudu nur ban rom Henry ka inga sem jombi kadap da ka jinga e jongo kris ka jingshai jongo kris uksud nod lanoru ban rong bad ban pensho ye ki kon jangata ka inga sem nakata ka daw ko himmen ko para ka inga sem nasarat kalong ki inga sem baslor shisha hapadeng ki jingduk jangki kilong ki ba kongo kilong ki ba imsoti Bad kata ka jinglong jongki kalapar saudong kalabit yakinong Jerusalem barokawe kalabit yakinong Nazareth barokawe kalabit yakinong Bethlehem barokawe bad ka jingshai jongo Kris kalataba yakibriyo baro minda ngidon kamban puson jiliyo Ngidon kamban pen karayala ka donod ka mensiam jongi. Piki ba ngap yenga. Kamdam pi ngap yenga online kin mau yakani. Pidon kamban pen priang yaka kubar baba jongo Kris. Pide ban long ki missionary. Pide ban long ki Riewniam. Piki kimiki paru. Pilong Riewniam kawe kaliang namar piru. Pilong bala siapin kantang nagabinta ka jing siya kriu Kris ka baptisma jompi ka jingim kristan jompi ka verengi ban siya kri ya ublay ban Kristan ya kabalang banlong ki missionary banlong ki pinbriang ya ka kubar baba ka gospel nginang duway hakane ki yukirish bakuit nagabinta ka neka jingay ba ensami na malaki ingasem kikunjongi banlong ki Riewniam kikunjongi kinyo mensiam lemba jompi kikimiki pa kikunjongi kinyo mensiam lemba ka balang bakoid lemba ki snong ki bakoid lemba ki buryu ki bakoid pikikun ki basngap yenga Ken kordor ya kaneka jingkot. Hapadenge jingkot baro hakaparte. Ke jingkot balong Riewniam kalonga bakong santa. Lese pimyo kaspa kumba kiwe kiyo. Lese pinumyo ya ki kerdan kumba ki riperte kiyo. Henry ke kerdan kaba apya pi kalonga kerdan kaba palat liam kaba kino ki buriyo jangka parte kimlaban wat posniuru ha ka jingim choki dei na kata ka daw ka jingkot balong Riewniam kalong ka ba kongsan wat nom pynïap ya ki Riewniam wat nom pynïap ya ki Lyngdoh wat nom pendulat ya ki Lyngdoh wat nom pendulat ya ki Riewniam tolong ginong Kristan ya ki Riewniam tolong ki bayasay na gabinda ki Riewniam haba pidon ki Riewniam haki inga sem jombi ka kameram jombi kalong arsha banduai yaside bat Kristan yaki bakilong ki jingshai man ga kerlip mahajong ka jingim ba ka jingdum kanum tapshu yaki namar kano ka daw duai ko himmen ko para bat Kristan yaki Riewniam duai na kabinda ki Riewniam trang balong ki Riewniam ba ka jingim
jongi kalong gabasa iso. Jisu bait karko kardo yang ibaro. Kiba kershan ya Riewniam, kiba id ya Riewniam, kiba rangkat bat Riewniam, kiba don Riewniam haki inga sem jongi, kiba don Lyngdoh haki inga sem jongi. Babaro kida kod jangi inga sem, kinang roy parum pare daka jingid, bat ka jingspoon mensiam, ban kershan ya kiweiru. Bat kumjuru ke Jisu karko kardo ya bahar kikon, kiba pinbriang ya kakubar baba, kiba shimmenda hagane ka jingi kai barokawai. Bamakiru kinampen shloria kiwei daga jingspoon men siam jangi karku kardo bahara kibas ngap ya kijingi kai kibashim kia kenega jingi kai bakinang yo jingkarku haki ingasem kadba ki pensngap iki kon jangi kaneka kendin bala pasyat mame ba lembaka jingsam jingkershan pat ke jimpen priang ya kakubar baba nginyo buon ngut kikon kibashim mentalang bat ka mission jame kabalong ban penim ya kamin siam jengge beriu. En yaro ya utrai Jesus Christ.